Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. बोलो, ये बोलो, फोन करो पहले। अभी दो। Ki pulit enforcement jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ki la bteng biang ïa ka jingleit khynra ïa ki trading license ha ki dukan jong ki bar jylla kiba don ha ka kyntoit Sawlad bad Happy Valley kiba don ha ka thaiñ Nongthymmai. Ha kane ka jingkhynra jong ki pulit enforcement ka KHADC, la lap hi ba jan baroh ki dukan jong ki bar jylla ki la pynbiang lut ïa ki kot ki sla kiba donkam kiba dei ban ïoh na ka KHADC. Na ka liang ka tnat enforcement jong ka KHADC ka la pyntip pat ba kan dang pynlong ïa kane ka jingkhynra kaba kyndit ïa ki dukan jong ki bar jylla sa ha kiwei pat ki bynta jong ka nongbah Shillong, khnang ba yn lah ban teh lakam ïa ka jingkhaïi be-aiñ jong ki bar jylla ha kane ka nongbah Shillong khlem da ïoh ki kot ki sla kiba biang na ka KHADC. Ramji Lal Agarwal, आपका नाम है? हरीश कुमार अग्रवाल, ईसा। हाँ, रसीद, रसीद। Kane up to date ne? 2019. नहीं, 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 वो नहीं। दोनों सब उधर ही।